Na kacing ikran Khasi Students Union KSU South Khasi Hills District Unit aktayo buladap bat kinong penyahat ki cakasa bat cakabam kinongan cukak kai perthai ki bahe bat pau khmat aktain sora kata Kapolo Towers bat Jiwa Resort baki daiban island ik samla khasi ki bala pendap jing puli badan jing tebet ban yokam kadik sin jam kala seiso khalai trek nailar arja option Kumban syukudo bagi bor penyahat kita ki cakasa bat cakabam kinongan cukak kai ha kacing ikran bak seng kila ong bakin ai kacing itrelang ban yarap ik samla khasi ban yo rungkam kumta kini khniat sengi kila dan sangut ki samla khasi bala pendap jing puli hotel management ki bala kendo ik seng bak seng harangkat ki kot ki sla kala ikran bagi bor penyahat ki bala pedang kita ki samla bat shen ki nyok pedang yaki appointment letter kaseng kelas neng lakrau ki khun samla ban long ki bukit kya ki kam bagi trei bat dawaru ni ki bor penyahat kita ki cakasa bat cakabam kinongan cukak kai bak kacing siu ka ban long ka bebyang kadkum ki kendon ke sarkar kaseng nalor kacing wat bnia yakini ki cakasa bat cakabam kinongan cukak kai lam ki ipat kentup kepala resort bat Greenleaf restaurant kala syam bak kitam palat hispangut kinong trei barjala bat dan nakihi ki bambyang ki kerdan puli bat cingtebet bat kumta de ban bujli ki dak samla trairi trai mulok ki bala dan cingteben syusyu kaseng kala penong cingcure bru ban pet bagini ki cakabam bat cakasa kinongan cukak kai ki de ban long ki bukhoj bat suba hak saudang songkun joki nadu kor kompunto nakini caka usamla Reebok Star Dingdo Presiden loang bak sarkar jela ka kedau berkilak ngot kinongan cokak ki wansya sora henry ke cinggali kami bukan mentoi ayu lada ki khon samla kin supet kai lada kim dan pat yaki kam kicam bantrei te habiden taksir ilawan inspection chapo pala resort te bat kumjuru ngila yo ben keren bat pala resort kambun higi di khasi bat bapania higi di khasi te henry habide tangu manager ki bu dukar namar ki ong bahai bade ketin keteli tenre habade bukatar na kaliang jungi kaseng nang yai pressure hi nang yai ban na kapor ba kinu khna di bedu kam ka than jungi khamtam ki bala pendep ya ki jingpuli IHM hotel management ba kidai bani okam be apo ka than la jong kimat dei nang nu ru nimnya thau tang bade pradok prasnam te ha ka ju kapor habade ben prak sngi ngila yo ben thep ya sangut ki khna ki bala wan ben samut kot hangi te arngut ngila thep apo pulo orchid ta de ya wan ailat swear bat u subun malai te arngut pat ngila thep hamni hapo jiba te bokentup batista nongrom bat u raksan lungwi te ye kita sangut ngila de ben thep baraga jo kopor ngila bu warning yaki baki de ben khot be yaki interview la ne kanu ka joining letter nang hapo stayo te nakali ang pulo orchid ong bahadin arsni kin se pek barkin sakot nak interview hapo stayo bat nakaliang jong ka Jiwa Resort kila ko ngo bai kini a na long bala ken panyo be ne kakam bat nakaliang jongi lada mio ru ngi snow ban ong baka dei hok ban replace no igini ki dikhar ki baterai hangi na markat kum ke jing tip dang ngiyaya tang ka Greenleaf restoran hang tai ki don jing lai pun rungut ki nong trai te tang khat sangut ki bade ki khasi bat khambun nang ta ki dei ki bomde ki khasi ki wei pat khala jai te habe de bakani nakaliang jongi ngila kali ba kim don ya ka experience ai hang tai po Greenleaf kim don ya ka qualification ke jing puli habe de ben ong kita ki room service ni ki cleaner unta terter tikila shutep tang men shutep pralok tenda kali yang jungi nang yaiban lada pimdon kam ya qualification ki khna jungi ki babun klem jam baraga ju ko por mi de karpat jur ki khna ki lapas in pek ya kita ba ki dei ban submit ya ka kot nang ya thep shushu namar kat kumba ka an hi kala juong namar ba kanu ka commercial set up hang ni hapo ke jala jungi ka benefit ka dei bendai ki tribal te halor kata kanong rim ni snow bana kali yang seng yang scam balada pila dap ko kana ya ka vacancy hang ni hapo ki resort ki hotel jopi ten rela da kidon pat ki khna jungi ki bomi okam ngasno ba ki dei ban replace mardon no igini ki dikhar ki bon naki wei pat ki jela namar tang ni kini tang na Greenleaf ka Jiba pulo orchid bat kapala resort ke kulum mi kini sautli ngiyo ke jingtip ba ki khlajaj ki ba yo ban trei ha kani ka than ki jungi ki palat ya ke spangut tela da si spangut kani ke jela jungi kerang la ban aikam kita ki breu ki banabar kan ayu pat ki pradok prasnam jungi te ha ju kopor kumbla keren tourism minister lo ong ba ka jinghiar ki turis sini ki thai sora kapalat de kilak sisni te kandon jumun to ayu la da ki hiar mona de kilak sisni ka baki khna jungi ki de ki khna bisu chnom ki bomi okam yo jam kumut kumbo ong tin nongoi ki unemployed te de na kata kada ngi na kaliang kaseng ni ay banjur na kapor sa kapor badaga ju kopor isno bangi don kam tourism ya ka state government leng baju tourism minister bani kendo habi dei bangila bana bakin sa pleasant lane kin sa Asian ya gane ka 5-star hotel hang ni hajan jong jibahi te nalor kata na kaliang jungi ni ong penbiang shoy ki institute jong ka IHM apo ka thain sora
balada kawan kata ngis thu bakan dei ke jing mentoy jing paradok prasnam ki babun te tang di gini kentien ngas ngo bang ila yaban jur na du mene habia dei bat kepulo orkid bat kejibangi ong ba phim dei ban aidau do kumoi pat ban ong khasi bejaitu obom trihok ngila sim ke jingkit klik kaseng bagi kena ibu pentep mangi ngila da sleng da kraw badaga ju ka poru ngida banjur baka salary ban pe yakiru kamdei ban long ba kin ai kat kabaman kadai ban long kat kum go government rate bakila ong bai ba kamdei ban dunaya ka khat ar hajar namar kini kena kila don experience kila de pas ke jing pule joki tena kala jungi ka seng ngila le kamram ko badai ban khmi inti kena ro ba kin ko ngo ba kit khia ke ai ka ba na kala jungi ka seng ngila le ban khmi inti bakini ki saungot ru baki dei ban yo bai la da kim yo na kala jungi ka seng ni sno thu da kanu pat ka senjam bangin sim le se ngila ban sim da ka senjam ka ba ngin nom sha shu igini bakin don hagani ka than jungi la da kamdon ke jing mentoi pradok prasna Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khata ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya